Wan mi ujuptar links ubadai YouTuber ban Krishan ya ka artikel laispa nyopwe lengba kirin san jongki social media hakba ulato kumne nakaleng jonga omdai bangaya sha silyang hendrai nga pensyong nongrim ya ka jirsong tu jonga syapang ka jingkren jongki neki laingut kata uba Erwin lawyer uba Robert John lawyer bat uba Arden Presiden WP hatur rem uba Arden ha ka jinga tainia nakaleng jonga shimet nga Krishan ya ka jingkren jong uba Arden namar ba ukwa ya ka artikel laispa nyopwe bat ya ka sik shedol kumbalong ha Mizoram baka don lang ka artikel laispa nyopwe bat ka sik shedol ladang yo ya ka artikel laispa nyopwe ka penklanya ka sorkar jela banyada ya ka jingwan musle jong ka sorkar India ngasngau dai ya ka jingkren jong uba Erwin Ru namar ula batai ya ka jingtlot jongka an artikel laispa nyopwe henry uklem batai pat ya ka jingtlot jongka sik shedol hak baki an jongki district council kibun baya hap bat kim trekam ladaya tengku bat ki an jongka sorkar jela kumno king ki an jongki district council kin yada ya ki an jongka sorkar India ya ka jingkren jong uba Robert Junpat ngam Krishan namar kalong kelany bat udawa penban ya ka para khatar jongka sik shedol balada uyang hakapor bang ya klat bat ka sorkar Assam lada dawa biang ya ka para khatar balada uyang kan sa klan Borno ka district council bat kan khamtlot ka state government kumno long hi ba khamtlot ka state government ban ya ki district council menta ngan sot ya ka nuksa hakapor badang sinshar sim hato long hi ba khamtlot usim ka bor hima ban ya ki dorbar shnong